kajing start jong kibriu hakini kisingi kalalong syabab pelat shisha haduk ban thau nem mudur bun ngimla shu ban kotbor bahaduk kano kata kajing start kaba kibriu kidon hakani kajuk kaba menta hakaba wat ya ubriu balayap menta kilas dang ban yo kata kabor kajing start ban pen in biang pause kine baro kan omlong kaba ai jing im junom hendrei kala ban walam penban syaka jing leran hakmat kibadai ban yo kanika khubar kalong ba uwe ubriu ba kertengu David Bennett hadin bau donut jongu om trei kamshu bat satang ka jingyap penban ki doktor bas sumar yu kila persang kat bala ban penim yu hakaba haka nyau tarik u Januari arhajar arpuar kila persang ban keliang no da u donut snyang hakamet jong u David namar bau donut jong u David trei kamshu hadin baki doktor kila thep da u donut snyang hakamet jong u David ulayo ban ring men simbiang sa shisin pat hakabaki doktor bat u David kila thaus non ya ka jingyo nam ban ningkong tam haka perthei ban thep da u donur snyang hapo kamet jong ubriu ban kania baro kan omla ban kersan namar suki ka jingtolot hakamet jong u kala nang yai ban hadu bakini baro kila pulom no ban penim slem ya kamet jong u David lai thu shushu bahadin bau David ulayo ban ring men simbiang tang kumba arbanai hendrei menta ula klat sendon nakani kesla jong ka perthei hakbau David ulayo ban ring men sim khadu hapo University Maryland Medical Center kabadon hai United States